Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kawai ke jingjia ke pelabha kala jia ha SP office Jabalpur jang ke Jilla Madhya Pradesh menin kasngi ha baki arngut ki kynthei kila Iashoh haduh bala mynsaw. Kani ke jing Iashoh kala jia ha ka berenda lani ka ta ka office jang ke Jabalpur Superintendent of Police SP office ha ka bala iru ki arngut ki kynthei ba ki Iashoh bat ki patrong shniuh iwe ha ka video bala por bah ka dan san social media. La don ro ki persang ban penran tangba ki nipat ki la beteng bet ban ya tan ya shniuh iwe bat ban ya bokru bat ban ya kenjat iwe ka khubor bala mi loong baki arngut ki la wan sha ka SP office na ka benta ka weekly public hearing hadin bala bu ban ujor ka wei ka basya kenno ka wei na ki bala tip kyrteng kum ka vidya raikwar ka balong ro kum ka youtuber kala penmi ya ka video persya ya ka Bri U da ka bakenno bon jaj haduh badan bentaru ban le iki kam persyaan bat anda poi hakani ka jaka la poi sya ka jing Iashoh jongki syaban yo ban simbenta ka public hearing yakini ki arngut la kem daki pulit ka civil lines police station ban penlong ya ka jing tokit.